Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Tapi nadu ka basdang ha kajing yalang ka ba ngila syong ba chief minister ha kitiki banai shwa ba hadin bala adep ketuka shwa ban sedang kajing penbe buat hapadeng kajing kajing sedang shwa ban soy unong yalam jangka New Trap Youth Council uba Roy ko Parson Rem hagas ngi palay ka arpusan tarik unailar arajar arpuar ula ong baka New Trap Youth Council kamsyam la yalam bakla yaki pajba kumbala keno daki kenhon sain hima sima bat kinong bot jong gini giseng sain perthei kibala keno baka HYC kala persyang ban yalam bakla yaki pajba halor ka Memorandum of Understanding ya penbek port hapdeng ka jela Meghalaya bat ka jela Assam hakajinya keren bat kilat pathai kubor uba Roy ko Parson Rem ula ong baka ni gajing sya keno jong gaseng kalong hadin gajing perlong ya gajing yalang ban persya ya gajing ya soy Memorandum of Understanding ban ya penbek port kabalalong hasor nongstoin dang shen Shushu ulaong baga HYC kakwa ban keren da kabasyay ba kamsyam la yalam baklay ki paitba lani kamsyam la pentut ya ka jingtmu jong ka sarkar Meghalaya ban ya penbek yo port usam hapdeng ka Meghalaya bat ka Assam bat haka jo ka por ulaong bagi menteri sarkar lani ki MLA ne ki MDC ru Kim Don Hok ban penksan jubor ya ka bomdai bat khnang ba kanlong ka basyay bat ka bomdan jing ya sya liang kaseng kalong kabakloy banya tainia habashit habashay kasngi halor ka Memorandum of Understanding ya penbek port five principles komod ba nakaliang jong kaseng hakini gisngi hadin ba ngilayo ya ka Memorandum of Understanding ka blay sign of ka sorka breng chief minister jong ka jela jong i ba chief minister jong ka Assam hadin balami sibun ki jing kentho ba khajing bombyang kanika MOU ko balai sign up dengan atli sorka bat hadin ba nakaliang jong kaseng ila wat lomba RTI naki office ila yo iki kod kisla bat hadin kata kum kaseng ila rai ban le du syaupat ba ban panpau ya kajing persyak jongi badi halor kani kajing bombyang jong kani MOU bat nakaliang jong kaseng ila pelong ya kajing lang pat ba kajing ya pat ba kebahe ang tiap pok sonong ston hakini kita yo peladam hadin ketu kajing yalang kapal along hanong ston nilai ki basibun ki minister ki MLA kumjuru khamtam e kini kinong kita kinong kitkam jong kiseng sain perthe khamtam e jong ka NPP ki belah kentho bat ong bag HYC ka persyang ban yalang bakla ya kani kamat ka bakta ya kinong syong snong khamtam e ki basyong hapok haput peladon kajing kentho ong ba ngiale politik sing ni kam ni nakalian jong kaseng ikwa ban keren da kabasya bakaseng kam persya ya kajing ya penbek put habdeng ki atli ki sorka nakalian jong kaseng ni pediang da kamensiam ka ba kelut namar bangirung ikwa hi bakani kajing kani ka isu ka belah sateng menta de ki sanpho tuli ki snam naduk bangilayo la kajong kajela ngirung ikwa hi balak ban penkut no lani ban penbek no ya kani ka kam mat mikwa ru ban keren da kabasya ba kum kaseng Kim Don Hok ban yalam baklay upat ba nong syong snong jong ni gejala ti halor kata ko dongrim khnang ba kandon ka jingyasha mdei tamangin keren tang nakaliang ka jongi ka jingyalang pat ba ki per la ni ki meeting khnang ba upat ba unsung thu ba manu bade ba manu balan nakaliang jong kaseng ni khot bat ni wer khamtam e itu kinong kersan ki ba kersan ni ka MOU ka balasai hapadeng ki arngut ki chief minister syak kajing nyata mut kandai bandan da public debate komut ba nakaliang ka jongi kum kiba persya ya kani ka MOU nginbu laki jong kinong kren bat nakaliang ka jong kiru kiba kersan ya kani ka MOU kilak banwan syakmat ban pensya syupat ba bat kajing lang ka baningkong lani kata kajing nyata ka baningkong ya ka bangi ngila penben kalau ba nakaliang ka sengin sepelong ya ka public rally hapok pathar khma hakalai potrik mentau benai di halor kani ngikot ngiwer ya chief minister ya ki minister bat kumjuru ya ki MLA ki badan bentah ban kersan de ban yasoy ya kani ka MOU ba makiru kilak banwan sya kani ka jingalang ka ban long hakalai potrik jong mentau benai hapok pathakma ka ban senang nadu ku por khat arbaje bat nakaliam ka jongi ngin penbet
laki jong kinong keren ngingin bu laingut kinong keren kiban keren ban persya ekini gamuyu ban makiru kila ban bu laki jong gibriu laingut kiban keren kiban kersya ne kini gamuyu khnang ba kani ke isu kani ke jingi keno ba maki kino ba mangingi alam bakla bat mangingi ong bat maki ki ru ki alam bakla ekini ke isu da ka boong ba umdan ka jing do ki jaka jong ki shnong khasi lani kita ki jong ki hima khasi ba upat ba unyo sngo habashit habasha tingi khot ni wer ya chief minister ya ki minister but khamtam ya ki amali ki bakersha ne kini moyu bakin wan sa kani ngajing yalang pat ba ka bangi ngila penbet manlong haklai kautrek hang ti hapo jirang but mi kwa ro ban kren na ka basha ba ka jing pensyai na kaliang ka jongki ban kershan mdei ban wan de kibri ki bam dei ki bam ya don bentah kani ngajing penbet put kamut bam dei ban wan de kibri ki ba syeng tang ban kershan ni ki parti ki jongki kiban penhe nya lane pensyong nya ban ong ba tang ka parti ke jongki ko lale ekani kam ka ba kiwi ki parti kimshim lale ringi kwa bala dawan ha kani ke ta ki di ban wan di kibri ki be don benta ha kani ke soi pu ka jinya soi kani memorandum ka umut badai ban wan di minister lane di MLA ti nak liang jo seng khnang ku mangil ong ipi khnang bukan long ka bo pat ba untip bat unyo sngo dala ki jongki skot manu balat manu badai ban pen no ban pensyong nong rem ki nya la jong ni khot ni wer khamtam ya ki minister ya chief minister hukum juru ya ki MLA ki bekerja ni kene ge muyu ki la ban wan ha kene ga lai pautrek ba ngin ya pensyai ba la kata ke jing soy hapreng kini ki artli ki jela ban penbet kene ga phase 1 jong ka memorandum of understanding bade ba kene ka khaput ke jing penbet put manu bade ba manu balai nama nak kalian ke jongi habang ngikran ni ke jing sisa ngikran ru lomba ke jongi lomba ki kot kisla nama ngilam ba ke jing penbet put ki klem le kat kum gelenti ke bade akaba bo ni ki jakala ni kisnom ki bahap hapo ke jing sensar ke jing pet ke jing long tra jo ki mahasi ngila du ai syaka sang ti ngikwa ro ban pentep baka lai kautre kandai tangkawai na ka jing sedang jong ni jing khot ka jong iban ya tai lani ban pelong ini public debate hadin ni kalai kautre ni sabu pat sakwi ki jaka la kalong hapo rambarai la kalong hapo riang do wat hasilong ru ni sabu ban ngi khot ni wer khamtam e kini bekersan ya kani MOU bakin wan syahman kamdon jingmut ba hinchuken tho haki kot khubur haki meeting ki political party meeting jong pi ba ki wi resan la da bi kwa ban ya syai habashit habasha ni khot ni wer pi ba pinwan syagni ki jing yalang yang bangi lapen bet nakliang jong seng nakaliang jong kum kaseng hi nadu ubasdang hari ni gisni ni la ai ri statement ban ong ba ka sarkar jelahi kamdei ban bakla shu kumbala bakla haka phase 1 haka phase 1 haka jing sha ka jing ong ka jing penbet kadai haki tu gisan league principle kawe kadai ba kinong shong shnong ba shong tu ka jela hak tu jaka kadai ban rai laki kwa ban don che ka baar ka jing long jing man juga jaka ka jing long try juga jaka rengi ipat hakani ka phase 1 ka bal adam ni babun la penshong nong rem ba ki nong shong shnong jong kitu kishnong kin rai la kin le cha sam ni kin wan che megalia utrai la ni ki try pat ki badai hok ki try jong ka khndo ka syam kim shim la don kanu ka jing ka rai ka ba maki kin ai tingi iba kani ka phase 1 kala baklap syabab alat hakaba pinape gi statement ki balami mentah kini ki arpa light lagi sngi u MLA jong karam rai menin udang penmi bu ong ba udang ya kren ya chief minister bade gonwan pen phai biang gi kisnong ki bala ki jong hima khasi ki bala hap cha asam yu iro ya ka statement jong chief minister walau ong bang la shu ban phai dien ban penbe biang ya ke MOU riu ong ba ka jing ya kren kadang don bot chief minister jong asam ban pen phai ki kat ni tli kisnong ki bala hap ki bade jong ki hima khasi ki bala hap sha po asam tingi iba wat kiniru ki ba mentah ki ba bro kata ki ong ba MOU ka ba biang sudah na dong syadong ngi iba mentah ki la stang ban kala khatien bat kin pediang bakala adon ka jing bakala hakani ka jing penbet put haka phase 1 tena kalian yo kaseng ki kwa ban keren ka basai ba ka jing penbet put nam ta phase 2 kare ban long bet tik kat kum ki principles ya ka ba makihi ki la rai ba ka ba ar long ba kisnong khasi kisnong panar block 1 block 2 ki ba syong hi daki jat daki paradok prasnam jong ngi kim dei bandu bat ban le syapo asam bat ka ba ar ngi iba chief minister jong asam ukren da ka basai ba ka karbi anglong desa council kan don mentah ki regional committee
Dengan bersusi kalau bau chief minister ujongi pat uklem krem batang chicken tin ro ban ong ba ka hasil sa autonomous research council bat ka jantil sa autonomous research council kindon benta kini regional committee kumbala along ha kani ka phase 1 kabal adam tengi gidawa ba baru artli ki district council ki autonomous research council ujongi la kalong ka hasil sa autonomous research council bat kumju ka jantil sa autonomous research council ha ringkat ki ilaka ringkat ki hima bat ki kishnong ki di bandon bentalang ka ban rai ba kumnu ban penbet yung niu put usam kam tam e nam ta kini ki shnong na ni republic sector ki bahab apo phase 2 khubor ba chief minister ula pensyai ya ki seng bhalang jong ka jela nakaliang ka jongi ngim don jing tip e ba ka don kum kata ka jing yalang preng chief minister ba ki seng bhalang ba per jong ka jela de halor kata konong rem ya ka bangim shimlala ban ngimla ban ya don bentah to ka jing yalang tindre ngi kren da ka basai ba kum mangila kren hi bangi kumbakalong hi kani MOU kumbakalong mentang im pediang rengi dawan chief minister udai ban review ya kani MOU bat ban nang ni sakmat bat ban penbet ya kani phase 2 udai ban le kata karkom ba kata kajing penbet put kan dei ban pediang da baru ki stakeholders dan kita ginong khamtam ya ginong syong syong di basyong kita ki than border nadu ka basdang hadu mentah ka bawang ba kani kajing ya penbet put kan dei bitik kat kum ki kot isla ya ka bala submit house nam aja khatwe rengi lengok pat habangi yo itu kikot kisla jong snem aja khatwe leng baka RTI ngilap ba ka sarkar Meghalaya snem aja khatwe kay ka baka kale kalong ba nakalai penriu square kilometer ka badon kata ka dispute ka sarkar Meghalaya ka kambro lai penriu square kilometer dai ka kay pat ka ba pelong ba mentah kani ka sarkar ka ba mentah nakata ka lai penriu square kilometer ki ongno batang ki yo no tang khat pra square kilometer kila hon ba khat pra square kilometer kila ai no syaka Sarkar Assam. Bat kabaat ka mangikwa ban ong ru chief minister kalong ba. Ladaw chief minister ujongi ubo menta ulam. Bakata ka jing ay ki kot kisla lani ka jing pensyong nongrim ha kapor balong chief minister lene bayalam ya sarkar da sarkar kongres ka babun na kita ki minister le si kidon ha kani ka sarkar ka bamentaru ka bagila. Mi no anak kawai gaseng ki wan drong no kawai gaseng ladaw ulap bakata ka jing le ka jong ki kalong bakla te belai pat upediang na du pasien ka banengkong bakia penbet ya uput lani ka jing syong meeting ha padeng chief minister ujongi ba chief minister jong Assam la dalap bakata ka arja khatwe kalong ka babakla belai ukon rak sangma shim mi gilat kelenti ban kumnu ban yale ban penbet ya kata ka jing bakla jong snem arja khatwe dei nakaliang ka jongi ngi ong ba la daw konrak sangma upun syong nongrim ba jit bet ya kita pensyong nongrim ba kata ka jing tho ya kabal ada ka sarkar jela usnem aja khatwe ngilungo pat balai na kalai penriu square kilometer ngi yo menta ta khatra square kilometer namar ka sarkar usnem aja khatwe haba ki ay ki kot kisla ki ay haran kat ki map ki ay haran kat ki evidence ban ong ban claim lut ya baro lai penriu square kilometer ki claim ong bangin claim tang khatra square kilometer kita di ki kot kisla ki bangi ngidon kat kum ka RTI ka bangi yo na ka sarkar ni Deka belengok kalong babalai pat chief minister ujongi upediang na kata ka lai penriu square kilometer ngiyo tang khat square kilometer ti ban keno ya ka sarkar ka bal adam kamlong ka badai ngaso namar ba kikot kisla ki kren de kumbai namar sarkar hosnem aja khatwe ga khlem ong ba ngipan ta khat square kilometer ki ong bai bangi claim baro lai penriu square kilometer deka belengok kalong ba kani ka sarkar pa ka pemerintah ba kalet ban penbet ka ong ta ka ong ba ka base bit na ka jing tho ka ba pa usnem aja khatwe de la da pi base na ka jing tho aja khatwe ngila de ban yo baro lai ku square kilometer umde bangi yo tang khat square kilometer tapi ke nadu ka basdang ha ka jing yalang ka ba ngila syong ba chief minister ha kitiki banai shwa ba hadin bala adep ka to ka shwa ban sedang ka jing penbet buat ha padeng ka jing ka jing sedang shwa ban soi ke MOU chief minister ula khot e kiseng bahalang ula khot e kiwi kiseng ru ban ya syong meeting ha kata ka jing yalang nakaliang ka seng ngila kren da ka basai bangi pediang kita ki 5 principles ki bala penbet ka sarkar jela Assam ba kumju Meghalaya Teng basusi kalong ba khlem buat renti ya kita gi 5 principles. Kawai ni kita kadai ba kadai ka historical background. Komut ba manu belong try gitu jaka. Mentabun ni kini gisnong hoi wala ginong syong syong hang tu le si kindon ki sector ki ginong syong syong kim dei ki khasi ki dei ki garu ki dei ki rabha ki coach ko kunta ter. Ndrei ka history pat ka ongkum no. Kitu ki jaka ki dei jong ki hima khasi. Komut ba ka jinglong try gitu ki jaka dei ki hima khasi. Tendrai haba let ban penbet put ki shulet ki tu ki jaka ki shu penrak ti ki no ya ki tu ki nong shong shong ki badai tang ki nong shong wai ba ki nong shong tham ko mangi ong
Komut pemangki kim de kitrai ti kumnu unong shong wai bu unong shong thap ki jaka jong ki hima khasi dan ni jong kitrai unrai la ukwa bandon chame galian ukwa bandon chaksa ngi iba kani ka phase 1 la ai jing la ai palat ya kata ka kata rajul banno palat chakta ka jing ong bagi nong shong shnong kin rai shanu bandon la da kalong kumta kan bu jing ya shibun yang ngi kham dangi wan hakiwe pat ki sector tingi ngi so ban ong yo chief minister ba phibu 5 principles komut ba pidai ban pet ya bro santri ki principle ndai ba ong ba penchong nong rem tang hakwe principle ha ba kinong shong shnong jong to ka jala jong to ka jaka kin rai kham tam el ada ki dei ki bru ki bomdei ki khasi pana ki bomdei ki garu ngitip chanu kin rai maki kin rai be le si bikin dan be sha sam kinong kwa ban don chani ngi ong ba ka jingrai kam di ban shong ta unong shong wai lan unong shong thap ka dei ru ban dei na utra jaka kai komut ki ilaka ki makhasi ki di ban rai maki kai ndai tam ban rai ta ki nong shong wai tingi ba ka phase 1 kala don palat kata ka jingno shiliang ba aila pala ikini nong shong wai nong shong thap bakin rai bakin le chanu klem da snam ya ka sur jong ki trai ki bade ki makhasi ki jong